Kakasi Students Union Central Executive Committee lingba uba Lombok Starwell marngar u President kalapen pau bakashu yai up baga sarkar jela kanam thok da kabawan ra ya ka Amendment Bill araja arpusan ban penbet thama ya ka Meghalaya State Investment Promotion and Facilitation Act araja arpusau. Kumban Shukro baka seng kalapen long ya ka jingaki ha Jingking Harrison hadin ka jingsa khang ban tur saying dorbar thawan ka jela ha ka khatwai tarigul ber araja arpusan ban persya ya ka teka act bat kumjo ya ka lentiral. Ka KSU ha ka janmiet jong ka teka sngi kalam mi da ka jingbom hon ya ka jingakran bat ka sarkar jela bat ka dei ha ka khatlai tarigul ber araja arpusan ha ka sngi pun kot ya ka dorbar mang tingka baka ying dorbar thawan kalam menjur ya ka Amendment Bill araja arpusan ha lor ka dei ka act. Shosho ka sarkar kala phap jing thoru sha ka KSU bakan khot yakran lem ya ki wei ki badan banta haswa ban thau ya ki rules jong ka ne ka act kabala sha kan no bakala ai bor ban thiet kan do da ki nong kan show kap na barjala da ka ba yo rot ya ka Land Transfer Act bat ki Autonomous District Council. Uba Lombok Starwell marngar habakran sakilat pathai kubor hadin ka jia lang rakhi dap saupo nyos nam ka jingya lenti ka seng hak arpo tarik luber araja arpusan uloong baka seng kan up ya ka por bat pet ngoru bakanam dan jingkta ya ka khando ka siap. Hi kan pat kermau tu ka sngi khabai tarik hak por mi ya kendu ya ka sarkar apa lang siam deputy siam armut kita lang chief secretary bar secretary juga home ngi kren bat ngi penlong ka jing khonyo ngi ba ka dei kan penbet chwa ya tu ka aks ka bala murban ra amendment ak jing ya khun ak jing ya ther ya tai ba sarkar ka bane triang ngir mi no ka jing bombon andai ila kren sai bala ka sarkar ka sap man kuning ngiru hapat sang ban perkhat ban simpat sebagai gilat senjam ulu ban penlong jing ya ki andai nyuma ka khat adik menmiet la poisti ba ong ba laweng no itu kalan bang bat ka tu ba ong direct purchase ka ba long ki dei ki ta ki lan ki ba long bu juma ya khando ka siap ka jong ko bri nytra ro ko ngi ga jeng ya sibenta jong ki nomit ma per ko yung debat ko ai bat na kaliang menteri rang ba ru la kren ba por bikin sa snai te ki kendon sakhat am trai ni tang ya ki su bat ki bat steng balang ni te ki sjet udah per dengan sukmi lenti bakasar kan bat yang kejong kejuban lak balada kasule hi de ngasarai ngin ong sukumnupan dari kamram jungi dengan dapat persngau ngada pani te kada taka sngo thu bakadon kam ni te kistit udah repair ban bah bencana itu kan sngo di kamram sarkar telara maka kali lendat kongpong kuni tai te ikes sarkar suktu di kumno bagan le nek liang jungi kum kaseng ngenam kren de kumoi pat dari ngiyelong takinong pingor ini long kita kalian percaya samadan senang berpenbaik ya jengduna bat jengdeko kamtam jengtu balong jengsencar don bor jong peserta ini bala sud ni ketir man on malaweng ya kata ka ya de bor man man yurot ya kalan transfer act bakumjur ya ka district council atau pipi hon mo igani di ka katu ka an le khen da khen hot kalaweng itu lagi dang don sak tu teligi kendon ba don kam penbaik tingi kita ka por lanu ka sokar kan khot kuat banyak ter banyak saya bantu kam janai syubat ke prinsipal. Habatin pej bahagi kishap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kishap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jingki marbam ka jingmat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka kia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya